Hagawai katlang hakshnong musuri ujon berlangut ki perlok kila lek penilai kai hagawai kawa kabala kelatha wat hapdeng bakila syak maham hawai briu bakam long setia yaki kabasngan bakinilai kai hangta ndrei phausi kim shem lasnabiu kat bagi dangala kai klempoi berkat kensan katagawa kabala kelatha kalapat bat barok langut kila ngam jelop habo jongka kumta kila yale karla kadiai bat seiru kila kabor barok kat kabakidon bat klat imiladi Henry kila shemjing ha tat hadu katu kanipor kila la benmi syabar jongka phausi ha kani kajing persyang wei na ki perlok ujon ula kum kenjat yo bat ulayap ler sendon hapo kumta ujon ula sngo bakajing im jong kan sakut nak sendon hangta kajing im kaba dakwa than ban im namar ba uju syak kentai haki parlok bat ba usngo podor yelade dai na kani kadaw jus ngap yela kakme ba yela upa wat lada kila eu hadu kata kum ukon try la jong namar kila ri kila sumar nadu ba kila adop eu nadu dangrit adin katu kanipor uta ubriu la i ya kai kabalaja kumta ula phun chiki pulit brand pat anda kila poi hangta kim shem liu isu yo jon adin kajingwat jongki kumba katu kanipor wei na ki pulit ubam shem langit setia haga jingdon jong blai ula mud ban eno namar ba ula thaj bat dai tha palan Henry kumta hi ula yo sngaw ya koi ka sur kaba phla kaba pasiaw yo pat kani kala pelong yo ban wateng tat hadu bakin da shem yo jon onda kila say yo kila shem ba shem la don sho kanu kadak ba udang im wat la kila persyang teng ban pen im yo ro adin kani kila rano yo sya kejaka ajing sumar ka bajantam da ka jingkermen bon la biang ben ring mesim lengba kitawai bakitiar gitar kumba shikenta kala yat Henry shem lala ban le bat ki doktor kila sangeno ya ka jing persyang jongki ban pen im yo de kumta kila ong ya ka kme jong bakimla ban le shu badu khon jong phi don shu ha kani ka sla perthai hadin bakakme kala yoskau ya kini kintin of doktor kamshem langit setia bokon jongka don shu Henry hapdeng kani ka jingtun jo ka bajur da ka jinget ka paskem kala tuwai da ka jingja umat hau play ba un pelaim yo khon jongka dei da ka jingshani jor jongka hau play kendet uklong snam jong khon jongka ula tet biang wat la kam don kanu ka dak nakamet ka phat jong kumta daga jinget paskem jong ka kami jong kila rano yo syaka waipat ka hospital ka bahe bat kila shem bolo yo ya ka jingpang hypothermia nakadaw ba kamet jong kala pejak palan ukana badang kat saus nem kereta mentaw yale apdeng ka jingim bat ka jingyap ha ka jingtiap pang jong u doktor ul ongro bakalong ka ka pamla ban long shu ban pelat im yo na ka jingyap ladau imru kan sedon ke jingta yakiti jebing jungu habaka kme kali asngawi kani kala dap da ke jingso si thang Henry kamshem laduk mensim bat kala nang klein ke jinget badai tang ke jingduai bat ke jingshani askem ho blai ka ban penkot yo khon jongka haba bon kila yo asngawi kani ke jingjia bon kila wan ban yulum lang akmat ka hospital ban ai jing kesyan ya ke kme jong jon da ke jingduai jongki pastor ul wan benjengo yu John badula yu isha ya ke jinget ke kme bad ki pat pa badai tang ublei ubala ban pelat im yu John bad ublei udon ke jingtu ka pakerpang na ka benta ke jing im jongu ke kme bad ukpa jong John kila yo mesim shushu da ke jing don lang jong pastor bad bula don ru hadu khat praganta ha kamra jongu pastor ula kularu ba on wan man kesngi namar kedai ke kamram jongu katba nang ya kipor kisngi ujon ulang yo bor bat katba ka kme jong bat pastor kidang kren yo ha ka kamra jong kila yo bajau ki umat naki khamat jong bat ba ula kham ting ero ya ka kti jong ka kme kini ki jingja kila ulong ha ka por ki pat ba kidang yarwa yaro yo blai ha bar jong ka hospital ka kme jong ujon kala ya bat laulok bat kala ongro balada day nakadaw jongka
ujon unjin dalayap naduk menu. Hagawi ka step ke kemejung kalayopang namar bakam biang syu katia kadem kabam kadi naduk ba ujon ule kendu ikni ke jingjia. Namar kata doktor ula pano yaka bakadai ban syong jatai kumbasan kenta ai marwehi. Hadin bakakme kalai dep ikren baru pastor kala lecet num jong ke hospital banduai hauplay. Da ke jingit ke baskem kala panmap berkala IT pura haga jing penyat pasta jong ya ke yang kesem ke jongka. Badai hang taken kala yo ya ke jing suk musim basisha. Kumta maka berulok jongka kila let penya kendu yo doktor. Bad ulai tu ya ki bagi dawai ki bela ayu jon kila kelalong penban kabi na kabenta kamet kapat jong namar bakala telot pelan. Kumta ke kemi jong kala paweng no ya baro ki jing sumar no bad pakasyani abet tang ha ga jing penya jong play. Nangta kile duai hapo ke kamera tiap pang jong bad ki brio ki badon syapat keleng ru kidang yai biteng ya ke jing duai jong ki na kabenta ke jing koit no jong jon. Haka step ke babut ki doktor bad ki nos kila sedang menweng no ya ke jing sumar na kamet jong bad ke kemi jong kala long ke kloy men pediang ya kanu ke jingjia namar bakala syania telitelan haga bor jong blay. Ha kata kapor kila seino eu tiar air na kamet ujon polo shem jing shisha bandring mensim daladehi andrei kumpa katuk ni por ulala biang bandring mensim daladehi kumta ka kemi jong kala tur hajan bad kala ai mensim yu ban ujon ula po sniu biang ya ke jingam jilop ke jong bad ula snow balong ngam shisha kata kapor kumta ula yale teng pencengi sisla bad ban yo bandring mensim harengkat ke jing yo snow ke jong ya ke sur jong ke kemi ke ba ai mensim yu badai tak haduk kini ke kenti bau yo sisendon ban play la ke jong ki kmat bad bau yo sendon ya ke jingkot papura ula yo iru ila ke jong ke kemi ke bedon hasenda jong kumta baro kila yo ya ke kubor bau jon ula yo ya ke jingkot ke papura ti kila kemen berkila aingu eu blai. Doktor ula examine baru ula check ik report test ki jong bad syem lala mudur batang ipor berit baru ki jingpang ki jong kila jalut kat bau doktor udang ya keren ber ke kemi jong ujon ula ong ba syem lala shisha ban mudur ba kumno ujon ula koi apo kini ki kendiat second bada ki jing start sign la ban batai andrei ba ula shunget pe badai ka bor jong play ka bala pun koi ujon. Hadin katu kini sengi la pelat no ujon na ka hospital. Baru la sedang ban late school ru. Hadin kata ula late ru syarut jong kata kawa ka ula ngam jelop. Baru la shem yu tau pulit ubam shem langit play satia ubala pelat im yu bau dan hangta. Neu pulit la itu ujon ba kumnu shem langit badon uta play. Nadu ka sengi ba ula pelat im yu badai hangta ken ula sedang ban nget badon shisha pleng play. Ujon hadin kini ke jingjia baro ula IT la ke jing im ban imbha ban long ukun bakungu seneng namar babon ke ba iju kamtam ke kme baru kupa ju ha ka bakut jong kani ke jing tu khana ka bala jia shisha ila ban yo bakumno ke jing jong ke kme ke pa ila ki khon ka long ka ba shisha kum ke jing ba shisha jong play yangi ke jinget ke bas kem ke jongi hau play ka ai jingkermen yangi watla ulo badum unwan banka ya ke jingim ke jongi dei na kata kadaw ngim judai bentuk jingkermen ban nget akabor pemayan tam jong play lada long kumno kumnuru ha ke jingim ke jongi.